Akan ke mas bekut, nalor kiwe pagi jing tupat terwa mas, into harut nakapanta I ban shan lang sang riang. Iba ikulung ba nyobunai, ba nyo jing koit no na kajing pler klut. Nakapanta Dublin sang riang bat yeng scam sim nong Shiliang. Jurwai sedang mas, nomor laispa lai pusah. Ang ning iya lung iya kmena utrai, pandai lakangu lakade maduan. You blame I can run udong bulong tau, ubayin masumar yagi. Ulang tahun ubayin basuma yangi. Haka katenguk pa badukun badaman sem bakod. Amen. Kajing e jung trai jung e Jesus Christ bad kajing e jung ublay lam bad kajing selog jung men sem bakod kindon rengkat bad pi baro Rengkat bad piru jajar halaga jong kajing jajar kadanut kamen sem kajing e token nginai ngu ya blay try kan rat na gabanta baro kajing kurku kajing e kaba wala tesay ha kajing e mjung e utrai ularui la sumaringi utrai utrai dap da gajing isnay yang iway payway haman kapor haman ka klimat kabang ngiwan su nengi pai su ne habang ibu ya gijing duai gijingi gijing kwa gijing trang gijing angnot gijingi habang ibu ila deh khmat jungu mau upej isnay yangi upej yangi da gijing uri sumar upan lai yangi nabaro gijing ma gijing mansau na gijing pang na gijing sitom Hanray mangipat bonsin ko hanmen ko para ngim simla aban yoi ya kita kijing kijing kurku kijing isnay kijing blay ha kijing ngim simla ban pay pang ya kijing don rangkat kijing bat ngi Hanray ha kana ka step such as sin utrai khot kanyangi banginon kham jan su kane ka sngi ka batmai ka dei ka takadak ka shin ka bamu khot yangi banwan kham jan su bamangi ngis nguthu ya kijing kijing kata kajing kraw jung kajing isnay kajing na kabanta jing iway payway den mata kadaw ha kana klemat habang yeng hakmat kaduan kadupat kajing to ken ko hanmen ko para ngin snuthu ya kata kajing don kajing blay ha kajing kajing ban mamangiru ngin IT la deh ken bangin don rengkat badu nadu bangis dang ya kana kasngi ha kana klemat hadu bangi laban penkut ya kana kasngi ko hanmen ko para wala dangi long kinong pop wala dangi long ki bruk batulot ki baduna utrai upedang yangi shalade de mata kadaw ha kane ka klemat habang iwan bantrua ya kane kajing maya ka bakhoj kajing maya ka bakraw ka botrai ul ayangi token ngin dem ngungon yala ka jong ka kli ngin penmap na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki lat ki let ki jongi ai botrai badap de gajing snay yang abade pi way un site un map no badun weng no ya baro kita kipop gijing mong bakipop ki wan ra ha gajing gajungi kerpang manta gasngi un pediang ya kane gajing terwa gajungi bangi terwa ya kane kamas ke bakhoj in penbab do try da gajing snguret bad gajing khoslai gajungi ya lagi jong kipop kisang da ka bang ya dwai lang rengkat ngapla hau blay badan bor baro bada pi ko hanmen ko para bang la pop sibun da gajing perkhat da kiktin da kikam da gajing leklet palat junga da gajing le palat junga da gajing le palat bakraw junga namar kata karpat ya kamaria bukhoj kabaya isa kathe sati ya ke angel berkirukoj bada pi ko hanmen ko para banduai na gabanta junga
how try ublay jangi. Ublay badan bor baro unis ne yangi madalam api ki pop jangi. Unyalam yangi sya kajeng bom jukut. Amen. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christoma po Christora gono benim jangi benim yangi. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christoma go Christora gono benim jangi benim yangi. To ngin ya duai hakane kamas ke bekoj ngi duai na kebanta kaying kesam jong iba Giant Star Hasha bat ikong Ritalis Ransiang bat kaying kesam jong iba Kennedy Nongbri bat ikong Wilfred Da Ransiang bat rengkat bat kikon kikti jungki barokoj namar ba mata kedang dana preng kejing pang kejing stom na kejing accident ke baki layo ikendu hawa ke atarik jong neu bunai padus nem ubamenta hiduai na kebanta kaying kasam jungki baro bakin yo no ya kejing koj kejing kia ke bakam kloi hakaliang kemet matkom jiru hakaliang kaman sem kejungki inang ya duai ru na kebanta kejing temu baper kajungi iwe pa iwe ai botrai ngap badon penurlong ya kejing temu ke bangi labu hakane kamas ke bekoj. Topasyat ya kejing syai sebun jong me haki rungai jong me kotrai ngi kerpat bat to penrham ya kedanud jong ki barbor da kejing syai jong kaburam jong me knang ba kin om sange ban kubur yala unong penem bat bakin la shisha ban sno skem hau uba im bat basen shar rengkat bat me ha kejing yalong kawai jong men sembakut ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na kasithi banikong uyo anes bukhoy. Ko para beid lada pitip ba ublay ulong ubahok. Te pila ban singaw skem ba ya uno uba lehok lakha na u. Hapet kajing id ka ba kumno ukpa ula ay hangi. Hadu ba en da khot yangi kikhun ublay. Bat ngi da long ru kumta. Kadaw balay ba kapertay kam ito yangi kalong namar ba kam siyam la ito ya ublay. Ko ba id ngilong menta kikhun ublay kampat pau ngin salong kum henrei ngitip ba enda u wan pau ngin salong kum ma u. Namar ngin sayo i ya u kumba ulong shisha. Bajar uba kermen kumta hau upen kuat yalade kumba mau hi ulong uba kuat. Jar uba le ya kapop upen ken ya kaan kapop kalong kajing pen ken an. Pitip ba ulapau ban wengno ya kipop bat hau omdon pop Kat uba yaisha hau le pop. Kat uba le pop umpat juyo i ya u lemne u ito ya u. Kaktian jong utray. Isongo ya utray. Nasam kenai putra nambar nyau spa prapu nyau.
Ruai upin benalaga jingjong Upin pau laga hong kami beri Kajingin bayai ne utrai umban Kakular bulayu Israel Ruai utrai Ruai jing ruai temai Buleki kapela Te baroshi perteki layoi Ya kabor bapene muble jongi Ya risa da cikmen perte baro Ruaya roya keno yuble jongi Ruayu trai Ruai jing ruai temai Buleki kampela Ruai kenut ya utrai adui tarat Puturoi risa jam yusim utrai Doker kodur yau paru perte Pa perte ma pendriu bashong apa Ruai utrai Ruai jing ruai temai Buleki kampela Haleluya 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 Katin kelawan langga bat kala syong sabati Akitu kibab diangyo Ulai keborban kelalong ki kunu frey Haleluya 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 Utrai udon rengkat bat pi Kajing pule naga gospel bakoj kat kum u Yohanes Kapuram hambe kutrai Hakasngi kababut Yohanes ulayoi bau Jisu uwan syau bat u laong Hakmi ukun lang brod jong ublay ubakit no yakipop kasang jong kapertay Day yaune uba nga laong hadin junga unwan ubre ubakam kraw ban yanga naba ulalong haswa junga ngamsem laitu yeu Henry nakabanta kane ngalawan bat penbaptis da ke bat en dup penitu yau ha Israel badu Yohanes ulai kasaki ngala yoi yau mensim bau hiar na beneng kum kaparo bat usa halo jengu nga ngamsem laitu yau Henry uta balapa yanga bat penbaptis da ke ulaong hanga uta ubapi Yoi yau mensem bau hiar badusa udai utaken bapen baptis dau mensem bakoj bad ngala yoi bad ngayang saki bau ne ulong ukun jong ublay ka gospel jong utrai ka jingero yame ku Kristus Kohan men ko para ha o Jesus Christ habang ipet yakikti gujungi beratali kikti ngidon siliang santali kine ki simprakti ki bangyong hasiliang ngidon santali ki simprakti habang ipet habang ipuson yakine ki simprakti gujungi man pagawai ki simprakti don laka jong ka kamram kabakadai banle Henry kadon kawai
kasem prakti kaba naki negi santali kabalong kaba kham dakai naki negi santali kata kadai kane kasem prakti kaba yang kaba ka kasem prakti kaba kedau mo kaba kedau kti kadai kane balai ngong ya kane namar ba bon sen ngi padan kam bakla ya kane kasem prakti don subun ki jumut haba ngi kedau ya kiwei ne haba ngi le kumne da kane kasem prakti bon sen katba ngidang don hakapor bangidang long brother ladangi penenkam da kane kti bon sen ki phadar ki bape jangi ki ong makam dei ke babha namar ba kadon kadak ke basniu kadak ka shin ke ba penrem ya kiwei klempep ngir ngi tho ngir ngi tip namar ba bon sen ngi le ngi penenkam ya kane ka sem prakti ban kdeu ya kiwei kham tame ya ga jing bakla ya ga jing duna jungki ngi kdeu da kane ka sem prakti hakiwei ban penrem ya yaki lene ban keno yaki den mata kadau kane ka sem prakti ka bangyong ka bakdeu kti kade ka sem prakti ka basneu tam na kane ki santale ka sem prakti ki ba ngidon hangi hanrei hak manta kasni ka gospel ngi yo i bad ngi yosngeu kumno u Yohanes Baptis upadan kam ya kane ka sem prakti ban kdeu om ya ka jingduna om ya ka jing bakla om ban penrem hanrei ban kdeu yau Jisu bau Jisu udai Mesaya bau Jisu udai unong penem kajing keno kajing penrem kajing theu ya kajing duna kajing bakla kajing kiwei kadai ka wei kajing long ka bamanga mapi ngis ngutenat ha kajing im kajungi bat kadai kane ka wei ka bamangi ngile man kasni ha kajing im kajungi habangi don habangi shong hapo ka ingasam ngi kdeu ya kajing bakala jung lok ngi kdeu ya kajing bakala jung kalok ngi kdeu ya ka jing duna jungki ngi kdeu ban penrem ya kiwei hanrei mentakas ngi Yohanes Baptis ukhot uwer yang abadapi bangim dei ban penrem bangim dei ban keno bangim dei ban theu ya ki jingduna ki jing bakla jung ki wei hanrei ngi dei ban penslur ya ki ngi dei ban kren ya ka basisha kumbau Yohanes Baptis ula kren ya ka jing shisha shapang jong Jisu Yohanes Baptis ong ba nga ngam itu ya hanrei umensim jong oblei ulai ya tu yanga uta ubreu ubat mepen baptis mensim bakho juniare udeuta Mesaya deuta unong penem den mata kadau ko hanmen ko para hakajung em kajunga kajung phi ngi dei ban but ya kajing long jong Yohanes Baptis sachesin ngong kajing long kajunga kajung phi kadai ban penrem kadai ban keno kadai ban thau ya kiwei hanrei menta kas ngi token ngin yeng halake jong kejat ngin ong ba ngin i no ne ngin klet no ngin bread no ya kane ka jinglong hanrei pen ban ngi dei ban pej ya ka jing baha jong kiwei ngi dei ban pej ban nyeu ya ka jing pura jong ka jing em ka jong ki ya ka jing janai baki kam baki lale ho yo le se ha ka jing em jong lok jong ka lok jong pi jong ki khun ki kti ki jong pi jong ki paramarjan ki jong pi jong ki lok ki jor ki jong pi kajing em jong ki kamlong ka bapura kamlong ka bajanai ki don la ka jong ka jing duna hanrei ngim dei ban nyeu ngim dei ban theu ya kata hanrei ngi dei ban kdeu ya ka ka babha ka ba ki don ha ka jing em ka jong ki ka ka babha ka ba ki le ha ka jing em ka jong ki lada ngi le ya kata klempep ngi la banong ba ngi long sisa kita ki ba ai sakhi yau trai hakiwei kumba Yohanes Baptis uyeng sakhi baru ai sakhi yau Jisu bawan sakapertei ubawan balong uta ukhon jong ublei ubakid no yaki pop kisang jong kapertei bat ki pop kisang ki jonga bat ki jong pi ko hanmen ko para ka mat pusan ka baar ka bang ko aban sim hakane kasngi kadai kane balai manga mapi ngimlong kita ki breu ki bajanai balai mga mapi ngimlong kita ki breu ki bapura ha ka jing em balai mga mapi ngiyomat kita ki jing ki jing jinjar ha ka jing em balai ba mga mapi ngimla ban yo ya kata ka jing khut ka bapura ka ba mangi ngi kwa ban em balai ngiyomat ya ka jing pang ka jing system ha ka jing em ka jing ka jing pi namar ba ngi kham nyo ko ri ka pop ban ya ka jing bha ban ya ka jing khut
ban ya ke jing em basoti ne ke jing em baloloi ngi jit ya ka pop den mata ka daw ba ngi yo mat ya ki ne ke jing jinjar don ko we ke jing ong jong Dominic Savio uang kom ni nga jit nga kloi ban jit ne ban sayap ban ya ka pop nga kloi ban sayap nga kloi ban jit ya ke jing yap ban ya ka pop ban le ka pop kamlong dalele kane ka de ka ba une urukhu ong bak kane ka de ka jing hikai ka jing kane ka de ka jing khot ka jing yang a ba de phi suk yang a ya phi ban jit ya ka jing yap nga de ban kloi ban sayap ban le ya ka pop ladangi kloi ban le ya ka ta ladangi kloi ban jit ne ban em ya ka jing hikai jong ne rukhu klampep ko hanmen ko para ngi la ban yo ya kita ke jing ka jing kurku ka bamanga ma phi ngidon kam ha ka jing em te ha kana ka gospel ka bang yos nge man ta kas ngi Yohanes Baptis ula yetu sha yang ba de phi bangim dei ban khuslai yala ki jong ki pop ki sang han reu jisu la wan ban kit ya ki pop ki sang ke junga ke jung phi wan ban rano la ne ban weng no ya kita ki pop ki sang ke junga ke jung phi han rei ka badan kam ka bamanga ma phi ngin pediang yau jisu ha ka jing em bangin shim ya kita ke jing hikai ki ba jisu ula ai yang ba de phi bangin em ya kita ke jing hikai ki ba jisu la hikai yang ba de phi bon sin yos ngeu bat ngi ong hakas ngi Christmas ngi la posan bangin em jisu ha ka jing em bangin em ya ka jing em jong jisu ha ka jing em jong ba man la kas ngi ka jing em jong ha jisu ka jing em jong ya kita ke jing hikai jong jisu ki pelong yang ba de phi ko han men ko para ban kiar na ka pop ban light na ka pop ban long kita ki breu ki ba khoj ki breu ki ba soti ki breu ki ba loloi ki breu ki ba janai ki breu ki ba pura bat habang yilong kita ki breu ki ba kiar na ka pop ki ba pediang yo jisu ka jing em klampep ngin sayo ya kita ki jing ki jing kurku ka ba manga ma phi ngidon kam ha ka jing em jongi ba man la ka sngi baro ki jing ki jing jinjar ki junga ki jung phi kinsa telor no kinsa mutulap no kinsa du no na ka jing em junga ka jung phi na pokaying ka sem ka junga ka jung phi lada ngidon u jisu ha ka jing em lada ngi pniang yo jisu ha ka jing em lada ngi em u jisu ha ka jing em jungi ba man la ka sngi den mata ka daw token ko han men ko para ngin pniang yaw ne jisu ba de unong suspa ba de unong panem ha ka jing em jungi jar manta ngin khabre bla ki jong ki khmat ngin duai ngin pan ka bor ngin pan ka jing snei ngin pan kata ka jing klain bat ka jing shai now jisu ai bo jisu u bau Yohanes Baptis ulak deu manta ka sngi bau neu de khunlong brod balawan sak parthei ban kit ya ki pop jung ka parthei bat ki pop junga bat jung phi ngin pdiang yu u kain ha ka jing em ka jungi ladangi pdiang yu jisu ha ka jing em ka jungi klampep ko han men ko para ngilong kita ki breu ki bapura ngilong kita ki breu ki bajanai bangin laban ong em ya ka pop ha ka jing em ka jungi an yero ya Jesus Christ Dengan yang ngin pla la ka jong ka jingej nga ngej hau blei kwa dan bor ro onong tau ka beneng bat ka khndeu bat hau Jesus Christ kun ma marwe chu utrai jungi ya balapun man sei bakhoj ya balakana kamaria thesati ya bashala bein hapo pintus pilatus lasana phnai u layap alate u layas kiyap ha kasngi ka balai la mi pat ka bayap Ula kiu sabeneng usang sekamana blei pa badan bor barok nang wan pat ban besar ke beimit ke bayap ngangai hau man sem bakhoj ha kabalang katolik bakhoj ha ka jing selok ke rekhoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom chukut amen lai spa propu up Darling, cast them so bad.
jong ka jing i jong i Uter jo wan da ding i keng Dak jong ka jing i jong i Shim ku trai shim yaki I ai ti lot ya la de Shim ku trai shim yaki Hak ti jong meng I ai ti Toduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long bapriang hunak madu blay pa badan bor baro To trai priang kita na kti jong pi na kebenca kajing ro bat boram kerteng kajing u kajing mentoy yang i bat balang baku jong u baro kawai To priang da kebas bun kotrai ngi kerpat ya kajing terwa jong kipai jong me Baya kata kebaki pla da kejingej berublay kinyo haki sakramen baken jabeneng dau kris utrai jongi Amen utrai dan rengkat bat pi Kabat piru to kentu yalaki danut Ikin tiu I shall try to ngeneng utrai ublay jongi Kasha hokrat kadei da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut leng ba trai jungi u Jesus Christ u ba leng ba jung u kata ka jing ai ka liang ka bat mai ya ka jing em jungi kala shai pranai menta kasni da baro ka borom jongka namar haba ya ka jing klot jungi la shimno da ka tin jong me ka jinglong breu ba yap jungi om tang ba ka jam shakaboram bom yap shu henry da ka jing yaso ba phla kapun long yangi ban em jinom kum ma u bat kumta rengkat bat ki kunhun ruai jung ki angel ngi aro yame ban ngi pen bana da ka jing kemen Bakut utrai Bakut ublek ipan Neng ba pertek idam Bakam uram jome Rai usana kremku Rai usana yublek juno Ya royuta bawan Haka kertek utrai Meneng ba pertek idam Daka muram jome Rayo sana shatro Rayo sana klemku Rayo sana yublek juno da shisha melong bokoj kotrai ka thamei jong ka jingkoj baro namar kata ngi kerpat eme topan khoj pan kentang ya kine ki jing terwa jongi da ka bapha yaman sim jong me kum kam jer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngew bha ula priang ya ka jing sha shitom ula shim yokpu badagbaingu yame ula kedia yu badala ya hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi haga jukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga
jong ga jutang batmai bat bom jukut ya ke ba en penme na ke banta jong pi bat na ke banta ki babun na ke banta ke jing map e ki pop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngait Katasin bangi bam yu ne upu Bani di nakane kakuri Ngim ben bla kajing yap jong me kotrai Tatadu Damar kata ngi bapen menta ya kajing ya berkajing mi pa jong u ngi trwa hame ko try yok po jong kajing em bat ya ko khori jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi babet ban yang hakma jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngawret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamat bat kasna mokres ngilong ki ba lapan ya tali ka wei daw man sim bakhoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasutla ka perthei bato penjana ya ka ha ga jing e rangkat bada Francis ukpa ba ko jingi wolbad marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bad ba ro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanman ki para shinrang bad kan thei ki balayathia da ka pakarman ya ka jing me pat bad ya ba ro ki bal khlad no a ga jing isne jong me to pdiang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me Tois na yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamaria thesati bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapan snu bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha ke jing em bom chukut bat bengini ro bat pandan burom ya me daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembatu badhau kan long hame blei kupa badan bor ha gijing long kawe jongmen sembakhuj baro ka borom bad gijing ro jinom la jinom amen Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi daktin blei ngi nod banong kokpa jingi wa habneng kalong bakhuj Wan kahima jume kalong kamon jume ha khandeu kumba habneng ai ni mantra ka chumbam jungi ka bahala kasni batama biangi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka bales ne yangi adwad yalam yangi sha ka jing pen shoy henry ka panla yangi na ka bas neu to panla yangi ngi karpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin lai barabo na ka pop bangin yo jing yada na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kerman bakhoj bad ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Namar ka jume ka long kahima ka jing me ka bor bat ka burom jinom na jinom kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pe ya ki pop jungi henry ya ka jingai jong ka balang jong me bat ha ka jing spoon jong me to ai ha kai ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame upem bat basan shar jinom la jinom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rank ka bat pi to ngin ya trwa ya ka da ka jing suk iwe highway pat ka jing suk bat pi Kukun lang brodum play
hak mi kulang berod jong blay hak mi bakit no yagi pop jong ke pertai suk yang igi belasa khot syakan ke jung khawai jong ukhud lang berod ko kan rat am shong hak maman rung po kayen ke junga han rai shong tan kecil kemen sing junga ke sakyai kaman bat kasnam kris kan ri bat kan ilam ini syakan jung embom cukup amen.
ngasir Jajngai na mengan wir Ngamane yame Bangai yame Jisu ko play jonna Jisu ko log jonna Kinshim ya kadang duai jubilee Jong senam arjar pesan Kok pa Ubaha bening, to ai bagi jinge, pamela ai yangi, au kun jume Jesus Christ, Wuhan men jungi, badba keliting jong Jesus bon, kan kelang hagi donut jungi, daumen sim bakoi, kan kesil biang hangi, ya kajing kermen melaterku, na benta kajing wan jong kahima jume. Ai ba jinge jume kan berkeladur yangi syakinong lurun ka bom jushom tai ban bet kisumbai jong gospel to ai ba kito kisumbai kan berkeladur na syapo ya kejat benriu buat ya kepercayai Maryam baro kowe ha kajing kimilenti batikina ya kapaneng batamai bar kepercayai batamai aba andai ki bojong boman laweng no Kaburam junge kanting shan junom to ai bagi jinge jong ke jubilee kan kesup yang hangi kipilgrim jong ke jingkermen ya ke jing angur ya tiar jingken show happening ai bagata ke ju ke jinge kan pensapriang ya ke jingkermen pat jing sup jong nong suspa jongi setelah kepertai syame komplei jongi balakerku junom Kalong keburam berkecing yarot junam amen. Kokpai jungi ubah beneng kalong pekoi kerteng jume karawan kema jume kalong kemon jume akentau ubah beneng tuai ngi mata jungbam jungi kebala singi macama bengi kerengkang jungi kumbai rima kebelas ni pembala bengi second consoy Mendret pelaj jungi nak persnew amen. Ublay kumaria kepada kesingai utrai dan bapa berkuya pan penting berlakuya sok pojong pau Yesus kumaria berkuya kami jong lay tuan kita di nampak mencar rapor kesingai amen kaburam hau pa berkun bermesi berkuy kumbaga long ba menikong kumsum mencar berapor jenam la jenam amen. Jong in ya duai Ko blei meu bakta yangi da gejingyo benta jungi haka sakramen jungme ngi kerpat to pentroi kam ya ka bol jong ki haka danot jungi knang ba leng ba kane ke jingjanai ke jin ai sngo bha an penlong yangi ki ba bet ban pdiang ya ke jin ai sngo bha jungme dau Chris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi blei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badokun badaman sem bakot amen tolisuk i basikro utrai da gajing i jong pi mark liang Is nango ya blei Warsau spak kenta Kemen kasuk kasaj Tuan rajingi klem wai Jingkerku do teker hai Jingai hangi bechle Kaburam hauk pa berkun mensim bukut Bagalong ba menikong kumjum tahu berabot junam la junam amen. Nyero yutra Jesus Christ junam la junam amen.